Kane kada kijing karpar jonga kam tam sakito ki perlok ki baju sngo tenat ban pay jeg video jonga ki ba set pay bahala danga play video tang ba ki ba melin pat ban tim sang tengah karpat ye ki lada phim sngo bi ha bi kijing karan jonga to pen sai daga nongrim kambhare ba phin tim si hoi kadai hok ba phindom ladang leseng akran ye ke ka baha ka jingmut jing khat jong phim so we ha tang ba bantim si patte kalong ba bakla mo hoi nga ngam ongre ba ngam dei su tau breu ba bomla ban skap tin sang ngam dei re tu tau breu ba biang dong sedong bun ki jing dona bat ba ya ka jing tim si jong phir ngala ai ban skap ten rewat la kataru dang la makna ban skap kamut bangam susi ya kita kentin jong phi kita kijing keren jong phi man lau breu upang nut baik lada kijing keren kalong pelat lem ya kai ka ba uklem le ten re perlong ngakar par ye phi to lada ngala le bakla hoi keren kat ka ba phi keren pensusi yang ngakat ba pensusi ngaklai ban sya tang ba kiar na ka batim si keren na ka ketin namar balai kalong kumba pen podor ya rade ladang isai penlin ban tim si hakmat yung kibabun gibalang mo te ngapen slur ya pi lada pi slur ban tim si hadu kata lada pi slur ban tim si to se to kran ye jing sya penram ye gibelai bakla daga nongrim kata ngarungan thapti ndai ka ba haka jika ban penrem ya ki balai bakla nrai pi penrem pen banyanga tang namar banga persyang ban keren ni jing sya ban penrem ye ki balai bakla nrai pi timsi kelainga to se tumi penrem ye kita ki balai bakla kin madai ki ofisar ki madai ki mele madai ki minister yo balai bakla penrem kanang bo unam le isu unam lin ban le isu namar ka jing penpau jong pi lag jong kusur kapendu jing kerman ye ki kampus ni ujong ki na kata kadau hab slur ban penrem ye ka bakla wat slur ban penrem ya ki ba persyang ban keren ni jing sisa teng ha jing long jong gi breu mi sngow kumbang slur ni keren kat bang imon nrai mi slur ha ba bakla ngim so thu bang slur ha ka ba bakla nrai ngim nur ban slur ha jing sisa tang namar bala sngow it palat war ladau ta uba lale bakla kanoru omnut men penram nrai yo bom le baklaru jai bala israi dur jai ba kumbong ki we mo ki ba tang namar bau ibu ai kreno ki kentin haji kaban snap ki jing keren jung percong nong rim ya kita ki jing keren pek man ya kata kadur buai tang namar ba kadur kmat junga pi kum nong buai kamut bang buai na kata kadau perlok na keren ya kena da jing songkhia namar ba pila suslur ban penrem ya kabom dei ban penrem ha ka jing sisa kadai yang i bangin om bisar hoi kam dei bangin om bisar kadai bangim dei ban thau ye jing bakla hanrai om dei ban thau ye jing bakla hanrai penrem ye jing bakla khnang ba kita gi bele bakla ki bisai le bakla kinom lin su ban le bakla kata kadai budan kam persyang ban penbai ki jing mut jing perkhat i un mat dei no siar snong i un mat dei hunmen i mat dei sodar ki bele bakla penrem wat kersian re wat longkum tu gi breu ki start haka keren pat ya ke ka ba wat ki babi ru ki snothu ba kam dei ban keren kumta ka ba ka dei kata tang namar ba ki start ni pediang no ya ki ba ki dei ki breu ki bla biang lut na dong sedong om don we ru ba biang om don we ru ba biang namar kata kadau war lau do bo bi ubom don ga pule puthir ula ban hikai ubreu bastat ubreu bala pas jing pule
ki kerdan beper namar hau briu udon lagi jong jing simpang na kata kadau ngide ban keren lai dui ngide ban persang ban hikai badi bestar ru tang ba kiar daga bakeren de kitin ki bomlong de kitin ki besniu keren daga kitin ki babha bat ye gene gijing keren jungam ha khadu hi hakap khadu hi ki ban priang de tang ki briu hi ki bes start ki besempang warla de ki briu ki bam puli puthiru bat kumju ki bas taru ki ban priang ye gijing keren junga de tang ki tahi ki badon gijing tiplem babha ki jing simpang namar haman lau breu lada umdan gijing tiplem babha le no ai gijing start gijing u le no ai gijing simpang jong phi kumban ai nuksa lada pi start kano ruom lada pi i banyo tu bu janjaru tu bu mensau halanti hasurok kalong kum kejing bi ke jong phi bah ga jika bo tu bre lai iem na kejing bi ke jong phi ndrai utau bu start utau bron kejing tiblem bah de utau bre bo plai iem ye ke bre dan hab kejing janjar halanti sengken la hangno de uta mar ulala ban le e ki kamba ulala e kam krau ke jong u warlada umnang ban puli puthi umnang ban la e ndrai udon kata kejing start ban perkhat ya ke babaha ban pen poi sa hospital ban pen poi si jika sumar ya kita bedan kam jing irap ndrai mentoi lada start mentoi habar lada ngi start ngin supai kai ya kejing mensau ya kejing jenjar jing ki produk persnam ha mentoi kejing start mentoi kata kejing start ga ba penrem ya ubale ya kejing sisa ha mentoi kata kejing start lada ngin penrem ya ubale bakla lada menut penrem jing bakla kejing start ngan ong epi kadai kejing tip lem babaha kadai kata kejing perkhat lem ya ki wai ki ar kejing start kadai kejing perkhat lem ya ki bubun belang kejing start kadai ban keren ya kejing sisa ban slur ban keren ya kejing sisa ban penrem ya ki babkla kata kadai kejing start kan mentoi yu ngin start ha kejing pule ngin start ha kerdan ngin yo nam ha kerdan kad baki bebun kim burom ya kerdan ke jong phi namar hawos tar hi umburom ya ke kerdan ndre uburom ya kejing longrit kejing le ngaurit ke jong phi nganong e phi hanga simet wala da dei samuno ong ngan numburom ya ki lada kimpen i hanga kaduk sababa kimpen i hanga da kejing i kimpen i hanga da kejing surit ngan numburom ya ki ya kita gi bes ngaurit wat yau bobi ru ngakloi ban pendem ngakloi ban lei ai khublei kti ngakloi ban lei pedang burom yu kata kada kejing long jonga ndrai sujaj bala he kerdan jaj bakila dei kita ki bahe bahang ngan suburom no iki ha balai maki ki dei ai ngi dei ki briu ngi dei ki jing thau jong balai ngi long kaju na kata kadau kajing start kadai tang kejing penya pher ban long utau uba ban hikai lam yangi ban persai lam yangi ban betin lam yangi tang ba dei pat uba start lut haki ke baro kajing start kadai bandon ki start kadai bandon tang ba ki start kadai tang kita ki bandon hokom kam hok ya kajing start la na ai kejing start la da pipendon kam baklai la kejing start khamla ubom nang ban pule puthi re usung thu pat ya ka ba usung thu ya ka dei usung thu ya bakla bat kanai go weng ong pi prolong ha kejing long breu ka don bai kejing sai ni ka don bai kejing pen phai ni tang ba tang kanai go wei uba start barobor judom ha bai tai ni upen i bai da lagi jong gini ya henrai unam pen phai ri phi de jing pitar unam le ri kano no jing le ka ba pen poi sidu uput ban yes ngosi sirta henrai ubastar hi barbor pudang ya jing sisa ka ba mi na jing itai ni na jing sai ni bat ke bang keranong ha jing sisa ngalap nga perloong ngai tai ni ngai sai ni am kanaong tang ba lada pisyo yang ngar ngon sya lada pile kuno ngon sya tang bangan pen phai bai ye gani ka jonga ngan pen phai bai
bat syukan mau ba lada pile bakla hagajingi tai ni hagajingi sle ye songkai perlok haba pile bakla ang kejing penjinjar kejing sungsi kandai ke jong phi amdai utau bisale ngaya tai ni nga pensyani makna rong ngan pensyani ada kejing asya ngin penpai ni ngin pensyai ni tang ba amdai bangin ngin pen ida kejing dom amdai bangin ya saiksan hadu tau put ba hak takti ya kita ki perlok ki betai ni ki besai ni ada takti ong utahi nong takti uban jenjar utahi nong takti uban susngausi serta ya lagi jong jing bekla nak kata kadau perlok pi banga kadur khmat junga pin ong banga dai ubri bai tang ba ngan ong e pi hakmat jong blai hakmat jong gibriu ngambu ai na kran ni ke bang kran ong na kran nala gedo nut nala gejing sngo ku jonga tagadau pediang ye gejing kran jonga wat pai ye kadur khmat jonga wat pai ye kata ka jingmut gejing perkhat ke bathrai sniu wat ngap ye gejing mut jing perkhat bathrai sniu jong pi khamtam kata nga kran ye gitu gibriu ki ba ju thrai sniu ki bam ju ngap bahai gejing kran ki su ye komen bai su komen bai mas ni nga su komen bai su bain bai nakran ni kita nreu breu bastar upen song negrim upen song nia na gejing kran jong tau breu te perok bi na iskam balada pi bai gejing perkat pini persang ban sa skor gejing kran jonga namar gejing kran kabang kran ong kamentoy retang yanga kamentoy retang pin re kamentoy ki bubun ki balang kan penlai ya ki perdok persnam na kajing sunguthu bakla na kajing thrai sniu klumar na kajing ya surut na kajing ya syok ya dat klumar te tangkat ne hagane video perlok khoblai subun khoblai si jarngu